Kublai pi perlu pejengah. Bonsen kerja bahabang isya thok ngisya syukur. Kalak bandai ngisya thok haka samla jengi, ngilaban sya thok haka lok jengi, ngilaban sya thok ha u samla jengi, dan ha u lok jengi. Bonsen ngi perkhat kumne ba kumno ulaban thok ulaban syukur ngi. Balai uthok balai syukur nga pat hateng-hatengi perkhat kumta ba lada wan phai haka jingim jengi, ngimla syuban chania yu, ngimla syuban map yu. Kata kalong ngejing perkhat jengi kum kibriu. Berkata kan dia ke topik jong ke video jong aman tagasi balai kibriu kitok. Hateng-hateng kibriu hakata ka jing de jongki. Kadon kata ka jing ya khajia haplang jongki. Bat ada kadon kata ka jing ya khajia haplang jong gini ushi samla ani haplang shilok. Kata ka relationship jongki kamlong ka healthy relationship. Hateng-hateng yo iba kisah ha ka juk ying. Ulok berkalok kisah ha ka juk ying. Tangba kimju ya karen ushenrang uim la ka jong ka jingim ka kenthe ka im la ka jong ka jingim. Barki keren tang hai ibanta ki bakki don kam bakin keren. Bakata ka jingle jongki ka chisnano ya kata ka space ka emptiness hapeng jongki. Pi ha ka por baki kenduk nongkong usamla barka samla ki longkum ne. Henry ha baki don kum kata ka jinglong hapeng jongki kan chisnano ya kata ka space emptiness hapeng jongki. Pi kane ka jingim jong ubriu ka jimensem jong ubriu ka longkum ka kiu ka bathali. Kata ka emptiness empty vessel. Berkata ke kiu ke bathali ke kuat ere ke banabar pan pendap ya ka bahkan long ke basuk bahkan long ke bahun mentah ba usamla kasamla ki iwe ki skau bakata ke kiu ke bathali ke long ke badap Henry lada ka don kata ke jinge pher jum hapen jengki kata ke kiu suki pasuki ke long biang ke bathali kumta habadon kata ke emptiness hapen jengki uta ulok leni kata ke lok ki persyaman wat ere ki banabar ban pendap ya kata ke kiu ke bathali haka jim jengki Dena kata kadau ngilap bonsen ya kaneba u shendrang haba u kaba ulong emptiness haka jing jung haying asem ustang ban igno ya ka kam jung ulong wakaleski ong ustang ban igno ya ka kam jung nomor uyo ya ka satisfaction uyo ya ka jing hun haka to ka jaka ka ba utre uyo ya ka jing job haka to ka jaka ka ba utre but sngau dan interest yu haka law jung but u interest no ya ka to ka kam ka ba utre namar balai namar bo uyo ya ka jing suk uyo ya ka jing hun uyo ya ka encouragement naka to ka jaka ka ba utre but ya ka to ka khiu ka ba thali la pendap no nakata pad hateng-hateng ngilap ya ka ne ka jing syaba ki shenrang ki stang man wat no ya kata ka ki stang man pendap ya kata ka empty vessel kabadai ka bensim jengki da ka jingmut ke basniu da ka jinglong ke basniu da kum ka kiat par ki we par ki substances kum ki drugs ki heroines ki ganja bar ki we berkata ka la ban yalam syake ke basniu ha ka jingim jengki but hateng-hateng ngilap ba kata ka empty vessel kabadai jong utu ubru unong thok nong syukur kalong ka bathali but ha ka to ka por ka ba ulai shabar yo ya ka we ka kanthai ka ba laban pun hun ya ka jing sngo jungu kala balap pun hun ya kata ka emptiness habo ka mensem jungu but habo usyong hayeng ka jimut je berkhat jungu ka hair syakatai ka jimut ke je berkhat ka mensem jungu ka hair syakatai mar balai mar bakatai ka kanthei ka ayu ya ka jing suk ya ka jing kemen ka pendap ya kata ka empty vessel ha ka jing jungu deina kata ka daw kan ki bru ke thok ke syukur mar ka mensem jungi ka long emptiness baki kwa ya ka ek ibang pendap ya ka mat la kimyo na phi kin persyang menwat ndaki we katakan kalong ka daw ba balai ki bru ki thok ki syukur yangi menta haba ki bru ki thok ki syukur yangi ka ei ka ba phide ban le phimde ban perkhat besnyu syapang jongki nambar kumbang jong phi ba ya ka ei ka ba ki le ka ei ka ba ki perkhat ka ei ka ba ki tre ka ei ka ba ki kran ngimla ban kontrol kamdon ha ka jing kontrol jangi hendra ka ei ka ba don hapo jong ka jing kontrol jangi kalong ka jing im jangi kata ka jingle jungu kata ka jingkran jungu kata ka jinglong jungu kata ka jingperkhat jungu kadai ka jong uhui Henry kam de bandon ka impact kam de bandon ka jingta ha ka jingim jungi namar darangi puson darangi perkhat ya ka ke basnyu jungu kam la bandon ka jingta ru em ha ka jingim jungu hatu kala ase banlong ba ladangan di bi mga uniapmu em ladangan di bi mga nganyap ro mangai namar ladang puson than ya ke ladang perkhatan balai uthok balai syukur nga balai usyet nga kan donno kata ka jingta yaki bahaya nga sam janga kan donno kata ka jingta yaki khon gi kti janga kumta sangat na perkhat balai uthok ul syukur nga ya kata ka ke ba ula thok bala syukur nga kamantep manlai situ kata kam don ka jing kontrol janga Henry ka ka don ka kontrol janga kamen sem janga kumbang ong pi kata ka constant term ka ke balong constant ka bangin la ban pengkala kata madep situ madlej situ Henry ke ka bangla pengkala kata ngadi bam kala ngadi bam perkhat bah ya kata ka jingi
PE hak kani ke jingal anti hak kani ke relationship jongi ke relationship hak dengan ulok bakal kam de kata ke relationship ke bakot no tang shipor tang chisnem arsnem le ship host nem le ar post nem henry ka de ka jingle anti ke ba kat pat kut ka jing im jongi ka de ka endless relationship kum ta ka de ka kamram jongi man khemi bha PE hak por bangi thong ya usentiu ni bu ya usentiu ni aya ke khandeu ni aya ka sbo bat ni aya ko kum taru habangi don kata ka jingi bar ulok lani bakal lok jungi kadika kamram jungi man khmi bha ya oto usentiu badai ujingi bangina bar ha por bangi thong ya oto usentiu habaki mi ki to ki kanbat habaki mi ki to ki phlang ki bangim thong ka engin le ngin se ki nim se ki wur hinrangi se ki suki pasuki ni mar hateng hateng ha por bang ni se ki to ki kanbat ya ki to ki phlang ki ba mi hang tu ni ting yo ngi kta yo oto usentiu kum taru hakata ka jingi de jongi shilok lani haka jingi de jongi shisamla ki ban khmi bha ladang phi lada phi yo iya ki sign lani ki symbol ba u ba pen i ba tu samla jing phi ba tu lok jing phi u shet chukor jing phi phim de ban kran daga bor henry phin de ban nang bangkran namar ka e ka ba phimut bangkran kanam khta ma don ka tin ka ba ongkum ni kam de ka khtin ka ba phikran ka ba khta yu henry ka rukom ka ba phikran kata kin ka ba khta yu bro haba phio i ya ki sign ke symbol ba utu bru uthok ipi ba ulok jang phi ulastang ban thok ipi buri ya ka phone jung umju se ya ka phone jung ba haba ubu ya ka phone ying ubu lock ubu password haba ro ke application kita ki long ke symbol but kemau ya ni phim de ban check hero ya ke message ki badon hapo ka phone jung phim de ban check ya ki dur hapo jang ka phone jung nomor pada pilek tu kalau no ko ma phi se jubor ya kita ki phlang ba kan khata ya utu jung thong kumta la fio i kum tu ke sign symbol perkhat de oh kalak bandai kecing bakla janga ngamla ban pendap dia kata ke emptiness dia kata ke vessel dia kata ke kiu ke bathali jong ke badai ke mensim jong ban ngande ban trai kam dia kata ke benta ade ban pendap pun sing lap dia kan ne jing syaba kenthai hakapor ba kadang samla ka le style ba ban impress ya utu lok le utu samla jong ka henry menta anda kelak teman anda kelak dan kon kim tre syuman le style kata ru kalak bandai ka daw bun ke wiki daw henry perkhat chwai ke ne ba ka daw kalak bandai ngamla ban pendap ya kan tu ke emptiness ka badan hapo ka mensem jungo mentah habang yo i ba ulok jonga bar chis ngi le ka game le kai phone namar balai mar usngau hun ba ka tu ka game kalak ban ai jung hun ya ka tu ka mensem jungo ka bathali kum tangan de ban perkhat ka e ka bang de ban le khnang ba nga la ban penja ya ka tu ka jinglong jungo kadi ka kamram jonga ban wat ka e kata ka emptiness ka badan hapo ka mensem jungo ka bang ha ban pendap ngande banang bangkran kuno ba ban sei ya ketugi plang ke ba sniu ke badan haka jingim jungo dan kan mau haka takor komba pi sei ya ketaki plang ya ketaki kembar kan mau yo pi kata yo to sentiu kata kalong ke badan kame man shiri wise ke e ka bangi lon mentakasngi kan mau ba ka mensem jung ubru kalong ke kolong kum ke kiu bathali mereka kwa e re e ban pendap haka jingim jengka bat ladangi sngau baka don ka jingduna haka ta ka jingle jonga man pendap man penhun ya kata ka jing ya kata ka khiu ka thali jong ulok jonga li jong usamla jonga ngade ban khmi ba ki ke e ken kata ka jing thali ka batan hapok man sim jong mangan pendap ngim di ban penpe ya ki we ngim di ban penpe chwa na kata ka daw bon sin ngapan kam ba ya kene kitin im ya kata ka jingim le ya kata ka kam ma phinlong ka nuksa ka baba nak panta chakwe kin second do pi ya ka pi par ki video ta hadu ko to ka por bye bye stay safe